nya sian nya da electric scooty mat ka lawe jong ya shaka one shot Quincy Motors Damping Shuro pat ka liang no shaka e thamukas Kajingking ya kali kebetulan ki benta jong ke surok lengba ka malosna setersu kebetulan markap per kasnong malosna pat saw dorbar kalabu ye ki nong lek nong wan ha kajing siir mensim na mar kajing twa jong ke kendo ha ka baki kali he la ki kali kit mar ki bakya kim nong shu banya lengba ka te kajingking kumta banya da ya ka jing e la ni kinu kajing mensa ka bala ban wanra Kaladon kajing ye kendu hapleng ki officer jong atnat PWD Road Bhairambong Division rengkat ki nong ilam snong hene kasngi ha ka ba ki lalet penjurep ya ka te kajing king habai kran bot uba sonbok Jeffrey Dengdo ubelong UJE PWD Road Bhairambong Subdivision raitu ba kajing twa khandau ka dei ka blaja ka lai phau trik jemmang ha ka ba ka jela bro ka wei kalamat yu labba ubajur blane kom ba lai sngi kumta de lingba uni labba ba kala plong ye kajing twa khandau par kala wan ra ru ye kajing ir mensim ju ki kali ki balai pawan kamtam ki kali he ki bakit markya ki ba ha panya tingba ka te kajing king nakaliang gejong u la kentu ya ki banya ye ki kali he ne ginu ki kali kit mar ki bakya bakin kiar shwa banya tangani ka surok kat ba patla ban maramot kat ba nakaliang uba bat skem sotun rong ba snong shangktat pad uba susngi nongsong snong ko saw dorbar kila ai khublei ya u Emily jong ka mawhati uba Charles Marngar halo kajing shimkhya ban pha ye officer jong atrat PWD ban jurep ya gani kajing twa jong ka khandau pad ban pha maramot no kham kloi nang ban yada na kajing e kibala ban wan hadin habot Ya pun pawin songo kumpala mention sekamat ya ka office ja PWD ibala shimkhia haya luar kane ka kam ka ba bu ka jing mak krau ya ka le kawan chuki pai ba no chong chong tu ka than sini ka war ka jing khuble ka le du chai MLA ba le sitom ban kren cha ki office da ka di PWD department ban khapen ko ka kam dan nakala juga kum no chong chong ba pe ka surok ni ba ka don ka jing mak krau habis dapat lek kawan chong ti kali te kumta kat ba kani ka jing tin chna ya kan ka chibutri kan ka kam kadang ya mat na kaliang chong nga kum nong chong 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 ka sia na kerpat ya ki nonya kali khamtam ki kali ki bahe bakit ek jing kit ba kia na kerpat ki bikin borom ya mata sipor kat ba ompat dep ya kan jing tre kenang ba kanuan ra kanu kacing masaw yaki hi neng kong bat kumju ro yaki ni ki be para nong treng don si po bat kumju ro kanumbu jing e ya ka snong ka thau bat ya ki nong lek nong wan ki balik nong ba ka jaka hadian ba kacu ka jingja men si tho dieng ka lai phau trik ba mestap hi ba ya por ba ya ki dia to ka por khat wis dang ye milap ya ni ka jing tua jangan ka jing kieng mo ka bolong si benta na kaliang kaliang kamon dawan natina malas nai ban lecha tersu dia hatu kasi barsi i ba badan kani ka jing khlem no jang ni ka kendro te nga lembat staff jonga nila ai ka jing pentip sha i SDO jongi but i SDO lomba ka jing patha jongi hi ila ong yanga ba ai direction yanga ba le ka temporary arrangement te ya kataro ila ban create hi kam dapat slam ila ale temporary barricades dagi balik dagi ni kisit ila ka swa te hadian katapan ngisa inform sa iwi kisnong ki ba para ki para snong ki badan ha jam jong ni kisnong hi but ba ki ba kwa banya lum lang ya ta kisnong kalong ba ya banta sipur hi hadian ba jing yo i ba jing inspect jong ni lap ba kani ka kamlong su ko ba safe nam ta ki kali ba kinjat nang di khamtam ki kali ki balut ki kali ke balut te
dalam kabala ngakarpat lembag ka jingya lomlang jong girang ba snong kabala long hadu ka sni to ka sni ba ila don ka jingya kran paramaki bat kunju ru ka jingya trelang bat ngi ke department kila ong ba inele temporary arrangement chua ba ka yakini ki kali loading ki ba long ki kali ka bakam kia kinrung chua na ketika snong po win nong pedeng ketika ban let sedawan ki farm tiga ban mi kata ka 100 kilo tam dia kalau along sebentar nak minta ke safety lalat banyak lembaga ni jengking ya kita gi kali loading dia bat ru jeng train lihat kat bala hi ban le nak liang ka department nomor bagi sutu ni ka long ka kata wah ya gi bril ki bayang ban kasi jong ya ni nomor ki buan bagi senong ki ba connect lembaga ni keserok seduk tersu seduk kedok hati setai kebaling bat kamau hati dia bat habaya day bu bat kena kesun beneng ya ka bang mentahi ngiliak kat bala nak liang jong department iong ya iba ru ba kam bala ban penstat ya kakam kenang ba kan kiba pat ba ki babun balang ki bayak lembang ni ka kesurak kinum dan apa yang kejing ia bat haba kiya tu ile banlong ki ba fikir ide ban pen bat ru ban samlang yang ni ka kubur sakiwe ru ki bang tiap ne sia ki bawan ha menyen menyong ban lat na kejing ma na kejing man sa tang nak katahi nak liang pa office ni pen kriak kat bala men pendap na ini kakam